Don ki bapa terwa mas nanda ki shong peit mobile peit kine kitai keren kane katai bad puson bun ki ke baro pei saudong mano bawan mano kalaman kine ki duai kumno kita ki duai kumno ki shong kumno ki riam kumno kilade paterwa mas kilabu jing tumu ki sautu ki don hakayu keris bakuin hendai rukam baki mane uble kam yade dur bat ka donur jongu jisu ki shaid le bun ki brio kam dam lele bun ki kon samla haba ki snau tai snau jaram lada ke jingit kana father la jorong india ki sei shitsun down mobile phone ki paid reel ha poi mane don ki kinna ki bakum neru ha kane ke juk yes or no ki paid lese ki test message ki parlok nga shay gui ki bri ki karan phone hapo mane wat hapo ka kapor mas bakui kim sautu ya ke jingkar dor jong ka yu kerish bakui kim sautu ya ke jingkar dor jong ka jingkin ya mas kim sautu ya ke dor ka bau jisu la siu ban penim yangi don bon ki bri ki beshar pindram ya ki vai lese don bon ki bri ki wan mas bakui kadonu jongi kadab da ka jing bitar kadab da ka jing bitar kadab da ka jing puhuin kadab da ka jing kuabrai kadab da ka jing auria nanda ki mane ya ujisu kilay pairu na ka ju ka dor kumbale uni uparisi ula pingsan si pingsan ya lade